Kam u Donald Trump bakari India kala pentip syau bakalarai ban omthit pnyangshu napo kari Russia haka jing plat khobor jongu napo White House. U Presiden kari Amerika kata u Donald Trump ula pentip ba u menteri rang badu kari India u Narendra Modi ulayathu hau baka India kan sasange no shisndon banthit ya ka pnyang nari Russia. Kani ka sinjam ka ba u Trump ula batai kum ka sinjam ka bakrau haka jing persang ban penyaklat ya ka Moscow haka liang kayo ka kot. Kumta ngam sngow sngan baka India kan thit pnyang bat ulap penting nayanga menta kasni bakin thit pnyang syu na kari Russia. Ong utrom hakin nong thok khobor haka jingelang ha White House bat kata kadai ka sinjam ka bakrau. Mantangin sa penlong ya ka China banle ya ka ju ka kam. Ka embassy jong ka India ha Washington kam shimla jubab mardor halor ki jingkili balapha daka email halor ka jingtokit ba u PM Modi ulai kum kani ka jingkular ya utrom. Ka jingkular jong ka India ban sange thit ya ka pnyang jong ka Russia kanlong ka jingkela kabala ban jia ha ka jingedai boarding ha ka perthai kadba ka Washington kadang penjur ya ka jing persang ban khanglat ya ka jing penmi pnyang jong ka Moscow hapreng katma kabadang ya chakmat ha Ukraine. Haka jing Ukraine jong u syakinong thok khobor utrom ula benrap baka India kamla ban pensange mardor ya ka jing shalan mar dakabakhot ya ka jing penkre khendiat handrai kata ka jing penkre kan sakut no shen kumban shu penken mau biang khendiat bahadu hakini kisni kari Russia haka jing yalam Vladimir Putin unong yalam kari Russia u klempat ai kano kadak ba un pensange no ya ki bor sipai kari chung u ban penkut no ya ka jinglek hertma ya kari Ukraine kabala ne slemha bat kabala wanra ru ya ka jingyap jong ki babun kibriu hapo jong ka kari Ukraine naka jinglek terbom napang ka Russia ya ki babun ki jaga sipai kumju ru de wat ki jaga paiba wat lada nakaliang Donald Trump ula persang kadbala ban pensnguthu ya u Putin ban pensangeno ya katma kabalong tangkawai naki kamban penjot penban ya kalawai ki pateng ki bansawan hendrei Putin syemlas ngap ya karai kari Amerika kabab baro kiri ka perthei ki haban ngap bat ko ngu ya ki babun kirai balasim dakari Amerika hakaju kapor nakaliang kari Indiaru kabadai kari kabawan baar ban thit ya ka pnyang nakari Russia kam syemla pensngap hakini kisngi baladep ya ka jingkerpat jung Donald Trump ban sangeno ya ka jing thit pnyang na Russia kum ka jing pensitom ya ka namar ka jing bom ngap chung Putin hendrei ka India kadang yai peteng banthit ka balap penlong ya Donald Trump ba unbu sendon daka khajana ka bahe bha ya kimar badai na po kari India ban penpoi sha Amerika hadu sanpho persen kum kadak jung ka jing bom ngap ka India ka balong kum ka jing yai persang bat kersan ya ka Russia hakatai gatma lengba katai ka jing thit pnyang habak kentho halor katai ka benta nakaliang Rahul Gandhi ubalong nong yalam kaliang persya hapo kaying dorbar ba kari India uloong bau Prime Minister Modi uting ya utrom kata kabani kong kalong u ailat ya utrom banrai bat ban penpena baka India kan thit pnyashu napo kari Russia kabaar upha yaki khobor ai khoblei watlada usya kentho bunsin kabalai la pensangeno ya ka jingle chung menteri Platengka sya Amerika nangta kabasaw ki kamyale persya ya u halor ka operation sindur bat kabasan kalong u klemlek sya ka Syam al-Sheikh la penkut u Gandhi.